Halo perlu pi jenga kumno philo ngai scam phia khlanhi suggestion priang subhai phi sha kane ka channel jongim tasngi kade ka patu jong ka video jonga haga jingi de pat kane ka kot think and grow rich bat menta ka si ngan simpat saya kewi pat ki benta jong kane ka kot kala pengkelai ka jigim jong ki pun bha ki briu hakaba om don ki we pat ki kot ki bale kumbale kane ka we ka kot bar ka long ka kot ka best tu haga kategori jongka hakaba ngedi pan sngot ho ya baro ki benta jong kane ka kot hoj ngamlapan ka warlut ya baro ki benta jong kane kot menta ka singiru hendengan shushim ya ki sautali ki benta lani ki point ki ba kham kongsan jong kane ka kot bar ngam persyang ban batai pat pan syaya pi haga last video jonga ngala batai ya ki kattu kat ne ki benta ki ba kham kongsan jong kane ka kot ngala batai ya ki introduction kunulat hoyaka pat ki e ki daw balat hoyaka bat la da film pat page ya kata video philaban check ya ka kadon haga I button lane haga description jong kane hi ka video Henry hasyo bangan stang ngasukwa ban panmap phi hindiat namar banga penthut ya ka concentration jong phi ka specific knowledge kajing ka long baki biru kila pendap ya ka jemut jeng berkhat jengi dagata ka jing star ka banangkong ka bagi khot ya ka general knowledge kiba ngim da ju pendon kam than ha ka jingim jongi Henry ha ka we pat kaliang ki biru kiba job ha ka jingim jongi ki pendap ya ka jemut jeng berkhat jengi tang da ka we ka jing start ka specialized knowledge ha ka ba ki long ki expert ha ka ta ka benta bat kata ka jo ka jing start ka yarab ki ban kamai shibon ki bisa ha ka jingim jongi ngan IP ya ka nukusa jong u doktor obatip kelum ubah sumarlut ya baru kejat jempang bat ubo ya ke klinik jongu bat umla ban kamai pisah kambun kumba kamai u doktor spesialis hakawai ka benta lani ka feel dan kawai ka khana ka basnyau tenat baha ka balat ho syapang u Henry Ford laong ba sisen don kita ki nong tho kot khobor kilat ho ki ki basnyu persya ya u Henry Ford bat mau haga jintom ula file case persya yaki bat endala poi hayeng bishar lastang kata ka jinge kali bat ka jinge jubab bat uta u lawyer ubadan nakaliang persya jong u Henry Ford ula persyang ban kali jingkeli ya u Henry Ford ula astang ban keli bon jat ki jingkeli ki belong kamkai ki belong stupid ki keli ya u manu uni Benedict Arnold hakat ma ka bajia haga khat nyau phunru hapdang ka Amerika bat ke England kat nungut ki sipai bagi England ka pha persya ya ka ri Amerika pun kiwi pat ke jingkeli ki belong kamkai sudah bat ulat haj ban sngap ya kata ke jingkeli ki bala keli da uni lawyer ambat haga bakhado ula kadau ila ki tijong u ha uni lawyer bat wong bahaswa bangan jubab ya kene ke jingkeli khlam ranjong me ngasukwa ban ki thui me kawe bahapa ka mej haga office jonga ke don bon ki button jong ki bel kiba ladang press kin wan kibriu patkin khot ya ubru uba debiang ban ai ya ke jingjubab ya ke jingkeli kam kai jome bat bon kiwe ke jingjubab kiba ya dei hero par ka kam ka bangatre haka jing im jonga man lagasngi to ong da phimenta ngan penut por le yu ban pendap ya ka jabing jonga dakini ke jingtip kibam ai mentoy a ru em haka jing im jonga kiba ladang kwa ban tip ngan laban yo tang da ka baklik ya ubodon bat haden balayo sngew ya kini uni uloyar usngap no char bat baro ki baya don lang hangta kilias ngau hab jingmut ya kani ke jingong jong unu Henry Ford bat kingej ba umlong ubru ubabej Henry ulong ubru bastat ubat tip kum gunu gejat jing tip ba udon kam ban tip bat kum gunu gejat jing tip ba don kam ban tip bon kibru ki bale ya kani ke jok gejat jimbakla ta ka bastor ya kum kini gejat jing tip ki bam ai jimuntoy a ru em kani kam de ke jimbakla jongki Henry ka de ke jimbakla jong ka education system jongi pateng la pateng nakata kadau unong tho jong ne kot la kentu yangi bahaga jaka bagin perlum ya ka jingtip kelum lani persyang man long bajanai habaro kiliang Henry to penlum ya ka jingtip lani long bajanai tang hagawe ka benta lani ka feel bat sedang ban lum jingtip haga jingi de bar kata lain bat practice hado ba amdan kiwe ki ba pit palat ban yepi haga ni lain bat kumta kane ka jingtip ka yarab epi ban kamai bon ka pisa haga jingim jongpi ka point ka baar ka jingmudur lani ka imagination kadon ka jingong ba ubru ula ban penlong ya ki ba umudur sya ka ka jing shisha bat la da fisco ba kane ka jingong jonga kalong ka basu balan kan mau ya kane ba ubru ulala ban wanra shibon ki jingkela man ha kane ka chispa asnem ka bal adap da ka jingirap jong kane ka jingmudur lane ka imagination jongo ka baki bru kim shemale taki hajar snam manshwa kana ma pin shai ha ka jingi de ba kane ngan IP ka nuksa hakis nam ki ba khaman shwa na phi ong ya bru ba ula ban shong ha ka we ka sundup ka basna do unar but hair na ka we ka banta jong ka barthai sha ka we par ka banta jong ka barthai ki bru gun ong ye phi ube Henry menta kane ka jingmudur jong bru ka la urlong da ka jing invent ya ka aeroplane ka helicopter par ki we da ka jingmudur jong Henry Ford menta ngila ban shong ha ki kali haka jaga bagian shong da ki kali masih bat ki kali kulai tang da ka banyon yakin nambar haki sundup ke barit pila ban yekren bat ki beru na ka we ke benta jong ka barthai sha ka we par ka benta jong ka barthai
Kini ki eki barok ki long tang ki jimundur jong baru haki tu ki por ke ba mensua. Henry hakini ki juk ba menta wat ukhana badang saus nam ru ula ban le ya kata kam da ka basok. Bat haka juk opor bon ki we ki balong impossible kila long ki possible hakini ka perthai ba menta. Bon ki nong business kila penlong da ki $1 million tang da ki jimundur jong ki. Kendet ngan batai phi haka jingi de bat kani ki imagination. Kani ki imagination la benta ya ka haki artli ki benta. Kawai ka jal imagination ki khot ya ka synthetic imagination but kwe pat ki khot ika ka creative imagination. Kani ka synthetic imagination kalong ka imagination ka bangi shim na ka idea but ka imagination jong ki we pat mat ngi persyang ban modify ka lani ban synthesize lani ban penishna yaka lani mix yaka but ka idea jongi lani ngi combine lang yaki imagination jong ki babun but ngi pentrei kam yaka haka jim jongi. Kani ka synthetic imagination kalong ka badon kamba kabangi shim naka idea jong kiwe bat ni mix yaka bar ka jing shem jongi lani ka experience jongi haga jim jongi. Kani ka imagination ka ba arpat ka bagi khot yaka ka creative imagination ka ba mud yaka idea ka ba thamai ka ba kiwe kimpat pendan kam lani pentrai kam menuru ngan poi sya ka bentah ka balai ka persistence lada ngi persyang ban translate yaka sya ka khasi kadai ka jingle yaka no kam wat lada don ki jingwit lani ki ding pengkiang ru ti kumta kani ka persistence lada ya mix yaka bat kani ka wepat ka kentin ka bagi khot yaka ka burning desire ka banga pandon kam hakatu ka wepat ka video ka jing sliang ka bananduk mensim bat ka jingle yaka no kam khlem jingwit kan wanra yaka magic lani ka jingjob haka jingim jongi ngan IAP ka nuksa ka badan nakani ka kothi Syabhang wei ukhanna ubakulut siliang ga skor hakapor ka ba udang khanna bat hakawe kasngi unong hikai jong uni khanna ulatho ya ka shithi shaka kemi jong uni khanna dakaba ong ba ukhon jong phi ulong ubabe stupid unom la banle ai ru hakaji em jongo sngbawan ban penkenre ya ukhon jong phi nakani ka school jongi ngimdon jaka kumgini je khanna hakani ka school bat ka kemi jong utau khanna kala jubab ya utau noi kai ukhon jonga umlong ubabe bat lada himtre ban hikaya ngan hikaya bat ngatip tikna ba shisen kaski un salong ubri wajab hakai jim jongo sampai kaya gani bat haden jong gani uni ukhana dakata jing sliang lani ka boring desire bat ka persistence ula ban job hakai jim jongo bat ula invent lani shna nangkong ya bolai hoj uta ukhana umang kran hangni udi Thomas Alva Edison ula fail jindaki hajar sen hakapor ba u invent ya bolai sakawe ka nuksa jong gani ka jinglong persistent ka dei jong Colonel Sanders uba hakarta ka ba 100% snem ula syaram syasya hakibriu bat umla syu ban siu ya kata ram jong kibriu bat ushim ya kita ki dos years di jong kemi jong ban wat ya ki perlok ki bayarabiu ula terwadi ya kita ki dos year jong bat pitip kan usin usyakan taj hado shi hajar kandai sin bat hadin kata ka jing syakan taj ke badaki hajar sin bat hakabak hadu ulai osngau ya kita ka kentin hooj yes bat mentah ula long millennial bat mentah ngi itu ya kata ka company jung kum ka KFC ngatharai bon nabdang jumpi ki batip chipangni jing thokna jung uni o colonel jung ka KFC kam lele kat no khrau kita ka jing ke bangi kendu haga jing jungi ka ke badon kam yangi kalong ban pengkela ya ka jing pho snyu jungi sya ka jing sya haka juk rukom lada pikwa ban pen urlong shisha ya ka jing pho snyu jung pi ka badon kam yi pi kalong long ki ba scam ka jing mut bar ka jing kwa ka ba shirhem but practice ya kata ka juk kam hadu bakan yelam yi pi syaka thong jong ka jing im bar phen yoi kumno kita ka jing pho snyu jong pi kin kala long ki ba shisha ka benta ka ba saw ka bor halor lade don ka wei ka kentin ka baong we are what we eat ngilong kumba ngimbam ngi kibriu ngilong kum kito kibriu ki bangi pelut por bon rengkat barki isngo tho ye ka ba kamut ladangi pelut bon ye ka por jongi rengkat barkibriu ki badan ka positive mind ngan garanti ye phi bangi ro ngilong kumaki shisha hagawe ga si ngin sayo ya ka jinjob Henry hagawe ka liang pat ladangi pelut ye ka por jongi rengkat barkibriu ki badan negative mind ngatharai phis ngothui ka jemut jong ta ka kentin negative minded person kanton ka chance ba mangiru ngin long kumaki in fail haka jing jongi kane ka point ka long ka badon kam ka badai ya phi ba phines ngothu shai ba namar kane ka jia bunsen lada phi khmi bha ya ki bru ki long on success bunsen la kier tawer ya ki ta ka bru ki long negative namar ba kum ki tuk jai bru bunsen ki penduk mensen bar ki penduk jengkermen yangi bat kumta nyimnot ban persyang rum haka jing jongi hakawe par kalyang lara phi phai shaki beriu ki ba job haga ji im jongki bunsen la tawiar sadong yaki daki beriu ki ba job ba ai men sim ki ba ai jingkermen yaki bat ki ba ong omdon ke ru ka wangim la banle ngi ki beriu
ngilong ki jing thao ki bala bang khata daki imlang salang bada ki bru ki badon saudong jongi ngan ai ya phi ya ka wei ka nuksa lada ha ka group jong phi baro ki dei ki badi secret kadon ka chance ba ma phiru phin sa sang bandi ya ka secret ha ka nu ka por nakata ka daw persyang bandon rengkat bat ki bru ki badon positive mind ha ka jim jongki ngamut ban sna ya ka wei ka Facebook group but ngan ailat ya phi ban join ha ka ta ka group but ngen ya discuss da ka positive mind ya kino ki benda ki ba phi kendu ha ka jim jongpi but hadin banga upload ya ka no video ngila ban ya discuss ha ka ta ka group openly but wanam sngaul ran ban share ya ka jing jongpi but ki member jongko group kin persyang ban solve ya ka jing jongpi hatu fitre ban join rengkat bat nga ha ka ta ka group ya ka link ngalabu ha ka description jong ne hi ka video namar bon ki ba ong ya nga ba hadin bala pet ya ka video ki kwa ban ya discuss nakata ka daw ngasna khanang ya ka ni group nakamanta ki positive minded person ngai scam ba phis ngau tanat ya ka ni ka patu jong ne ka video jonga ha ka jingi de ba ka ni ka kot thing and grow rich pat la de phi kwa ya nga bangan wanra sakewe pat ki pat saya comments ngin saya kan do ipi ha ka be pat ki video stay safe